Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Kum ka jingshimkhia ïa ki longïing kiba la shah ktah na ka jingpakhang shnong, ka sorkar ban ïada na ka jingpur u khñiang jingpang coronavirus sha ka jylla Meghalaya, u MLA jong ka Nongpoh constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka 6 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, u la sdang ban sam da u khaw sha bun tylli ki shnong, da kaba sdang nyngkong eh na sor Nongpoh. Kane ka jingsam khaw u MLA ka Nongpoh sha ki paidbah ka dei na ka jingsngewkhia, namar ba bun ki paidbah ba duk ba suk ki la shah thngan, khamtam kito kiba bylla mynsngi bad thied khaw da miet, naduh ba ki la hap ban pep ka leit bylla leit sngi ha kine ki 21 sngi ba ka sorkar ka la pynbna ïa ka jingkhang dam ïa ka ri India ha baroh kawei. Kane ka jingsam khaw hapoh Nongpoh constituency ka dei ruh kaba la ïarap lang da u MDC jong ka Nongpoh, u Bah Balajied Rani, bad ïa une u khaw la pynpoi shuwa tang sha ki shnong kiba hap hapoh ka Nongpoh Town Committee. Ngi ai ka burom jingïaid sha U Blei u long u bud u thaw jong ngi. Bad kaba ar mynta, MLA jong ngi bad MDC jong ngi kiba la kloi ban ïarap ïa ka jingjia na ka bynta ka shnong jong ngi. Bun ki nongbylla ka shnong jong ngi ki la duh noh ïa ka bylla sngi jong ki, kyrteng kim don shuh tang khaw bad bang ruh. Dei lada jingïarap lyngba ka kti ka sbun jong i MLA bad MDC. Shisien pat ngi ai khublei ïa i ba i dang lah ban trei kam shakhmat bad U Blei u dang kyrkhu ïa i. Ban kyntu ïa baroh hi, na ki nongshong baroh kiba don ka lad ruh. Ngim dei ban ap lynti tang ïa MLA, MDC. Katno ki lah kine ruh, ka scheme ka barit kumba ngi tip. Te na ka liang jong ngi la ïa ai barit ruh ngi pdiang sngewbha. Ngim dei ban khñium. Haba ngi ïoh kane ka jingada barit ruh ngi hap pdiang ïa ka. Bad sa shisien pat ngi kyrpad kiba don ka lad, kiba don kano kano ba ïoh ka lad mo, ki lah ban ai ka jingïarap sha ki para nongshong ki khnang ba kata jingïarap kan long ba sting. Khamtam ïa MLA, MDC jong ngi ruh, ïa ba kumno ki dang lah ban trei na ka kam ba bha. Sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi baroh, bad kumjuh ïa ka dorbar shnong hi, kumjuh ïa nongshong shnong Pahamsyiem baroh ngi kyrpad ïa ki ba kin ym mih kum la bthah da ka sorkar ïa ba kin shong ha la ïing khnang ban lait na ka khñiang jingpang. Namar une u khñiang jingpang sha u long sha u ba mah, bad khñiang jingpang sha u lah ban pynher stet ne pynroi kiwei pat ki jaitbynriew. Kumba baroh ka pyrthei ka tip namar une u khñiang jingpang ka khlam nga lah ban ong, kaba la ktah shisha ïa ki duk ki suk, ym tang kane ka shnong jong ngi hynrei ïa ka district bad kumjuh ïa ka jylla hi baroh kawei, ki ri ki pyrthei baroh kawei. Te kumjuh na ka liang sa shisien pat, na ka liang jong nga sa shisien pat nga ai khublei ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba la ai kti kadiang kti kamon na ka bynta ka shnong ka jong ngi ha kane ka khyllipmat, kane ka por, haba ki la pynpoi une u khaw bad kumjuh ruh jingïarap. Nga ngeit skhem ba nangne shakhmat ruh ki nang ïa don ryngkat lem bad ka shnong ka jong ngi ha ki shitom, ha ki jingjynjar, bad ki nang lah ban shakri kham bha. To U Blei un kyrkhu ïa ki, bad nga ngeit skhem ba U Blei ruh un nang ai ïa ki ka met kaba koit kaba khiah bad kumjuh ruh ka jabieng mo kaba proh kaba lah ban ïarap ïa ki duk ki suk bad kiba shem shitom. Khublei shibun. Kane ka jingïarap jong ngi na ka bynta kito ki longïing kiba duk kiba pli kiba kyrduh ha kine ki por, khamtam ha kane ka jingwan shop jong kane ka jingpang kaba wan lyngba une u khñiang corona. Ngi tip kane ka jingpang ka dei COVID-19. Bad ki don shibun ki longïing kiba duk kiba pli kiba bylla, kiba kamai mynstep, kiba bam mynmiet, kiba la shah thngan ruh ki don. Dei na kata ka daw ba na ka liang jong ngi ki nongmihkhmat ha kane ka sngi ngi shim ïa kane ka sienjam ban pyndonkam lyngba katu ka skim kaba la pynmang ïa ngi ki MLA, kaba lyngba ka sorkar ka la pynmang ïa ngi, ba ka sngi ngi ïoh ban sam ïa u khaw sha ki shnong bapher bapher. Bad mynta ka sngi ngi sdang mynne mynstep nangta napoh ka dorbar shnong Pahamsyiem, nangta ka Mawdiang Um, ka Pamlapong, mynta ngi don hangne ha Nongpoh proper, ha kaba ngin dang leit sha kiwei kiwei de ki shnong kiba don hapoh ka Nongpoh town. Bad ha kajuh ka por ngin nang bteng ïa ka jingleit sam ïa u khaw ha kiwei kiwei de ki shnong kiba hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kumba lah ban sngewthuh ki don kumba 134 tylli ki shnong hapoh jong ka constituency jong ngi ha Nongpoh. Namar kata ngi nang ïaleh katba lah, kat ngi nang ïoh ïa une u khaw, ngi nang leit sam sha ki shnong bad ngi aiti sha ki dorbar shnong ba kin sam sha kitu ki longïing kiba duk, ki longïing kiba long vulnerable, kiba donkam ïa ki jingïarap. Ha kajuh ka por ngi sngew ban appeal ïa ka sorkar ha kane ka por ka long ba na ka bynta ba kan pyrkhat na ka bynta jong ngi kum ki nongmihkhmat ruh ba ngin ïoh ban shim ïa ka bhah ka jong ngi lyngba jong ka FCI. Khnang ba kan pynsuk ba ngin lait ban ïaknieh na ka open market. Kumba ka long mynta, ngi ki nongmihkhmat ruh haba ngi ïarap lyngba jong ka skim ka jong ngi ban ai ïa u khaw sha ki paidbah, ngi hap ban ïaknieh da ka open market, da kaba ngi hap ap lai sngi saw sngi shi taïew ban ïoh ïa ka mar. Te ngi da kyrpad jur, ngi la ai ruh da ka jingthoh sha ka sorkar ba kin approve ha kaba kin ailad ïa ngi ba ngin lift ïa u khaw na FCI, namar ba ka dor ngi ïoh kaba kham bit bad ha kajuh ka por haba ngi ïoh kham bun ka quantity, ngi nang ïoh ban kner ki kti ki jingïarap ki jong ngi sha ki paidbah kiba donkam shisha ïa u khaw ha kane ka por. Bad ngi ngeit skhem ba hapoh, naduh mynta ka sngi ha kine ki ar lai sngi saw sngi ban wan ngin lah ban pyndep ïa ki jingsam ïa u khaw hapoh ka constituency jong ngi ha kine 134 tylli ki shnong. Ha ka liang jong ngi kam long kaba suk ban pyndep shisien pyndep, hynrei ngi kyrpad ïa ki paidbah kiba don ha kiwei de ki shnong ruh, mynta ka sngi ki dei tang ka jingsdang kaba ngi nang sdang nangne, ba ngin sngewbha ban ïaishah ban ïaiap, ba ngin pynpoi katkum ki list kiba ki nongïalam shnong ki jong phi ki la phah sha ngi ki nongmihkhmat, ba ngin pynpoi ïa u khaw sha ki shnong ki jong phi katba ngi lah ha kane ka por. Ba ka jingkyrpad ïa ki longïing ki longsem, kum ngi ju kren na ka por sha ka por, ka long kito kiba dang kham don kham em, ba kin ailad shuwa ïa kine ki longïing kiba duk eh ba ki shnong kin sam ïa ki. Ngim dei ban ïaknieh than ban ïakwah bhah lut baroh ha kane ka por, hynrei ngin ailad ïa kito ki longïing kiba donkam bha, kiba duk bha, ba ngin ïoh ban sam shuwa ïa une u khaw, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong kiba bun balang.